Hambar lai spa lai pun riu. Lai spa lai pun riu. Shadu one trying in kiring kat badu. Shadu one trying in kiring kat badu. Dajiknya Bakhuid badu ring do try mi aingu. Shadu one trying in kiring kat badu. Kohimen ko para tongin sngongu ya ujisu nagabinta kajinga kajingar ko baro baudang tese halo jangi but nagabinta baro kajingit kajangu hagane ki yukrish Bakhuid ni duai nagabinta baro ki bapangi bashitam don bun ki brio ki tia ha ki hospital baper don ki bapang jur mi wanra ki baro shau jisu hagane ki yukrish Bakhuid Idwairu nagabinda kibala sakama kibam kin mau ya uble kin diatru kibam burom ya uble ai baka bor jisu naman kiar halo jangi paro hagane ki yukrish Bakhuid bangindup la ban ya jan bad jisu ha kerteng uppa badukun badumen sim Bakhuid Amen. kajinga jangu trai jangi jisu Christ but ka jingir jangu blay lem but ka jingya silak jangu men same Bakhuid kindon rain khad but pi barra Ringkat bat piru. ko himen ko para ke jimpuli ki khot ki wearing ye vei pai vei min takasni ban puson ya ka jing shakri ya ublay kadbanang pinduk ha ka jingim but ka jing shakri jangi ujisun pendrispa yangi Jisu unteze halo jangi ya jinga bunsin ha jingim jangi ngilong ki pakhapanap ha jing shakri ya ublay jing shakri ya balang jing shakri ya baduk jing shakri ha kam isune but bunsin ngila pinjinga ya lade na ban shakri ya utrai tongin sange shipor ban panmap naga binda baru kita ki binda janga jingim jangi kabapalong yangi kapanap da kawai kabinda na kawai pat hakaban eat hakaban map hakaban yasuk hakaban kindiu buram yakiway kibadon hapadeng kijinge lese hakat tin katli jungi ngilele pop da ka jing snow jungi ngilele pop da ki kam jungi ngilele pop na kaman kanglad yaka jinga jungu trai ban tuit halo jungi ban pintuit halor kiway tongin kar phadi o jisu ban pen kuid yangi dakas namba kardor ka jangu bawundup la ban kindiu buram yangi sashasin daga jingir ka jangu balongi ba shakriya bu Kotrai jisu map yangi sai kud yangi na bar roka jinglong baparkashimet bat bakanglad yakiwe bangin dupla banjan bat me ban shakri kam hok yame nga pala how blay badon bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jimpar khan da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakrao janga namar kata akarpat ya kamaria Bakhuid kabayaisa ka teizoti ya ki angel bakiri koi bad ya pi ko himen ko para benduwai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro indi sene yangi badandala map yaki pop jangi unyalam yangi shaga jingi bam jikha Amen. Trai kindrat ko blay Sngi. Trai kindrat
blaze yangi Trai can drat go blaze yangi Christum go Christum go no Benim jangi benim yangi Buram ublay shadro Pada kendo jinsu Aki bendri baro badon gamon baba Iya ya roya me Idam bagi mane Iya bendan burom Bagi songo ya me Go try go bless him neng Go pardon barbaro Go kun marwe upa go try you Jesus grace Go kun lang brodu blay Bakit kipo pertay Tup tiang kaji kerpat Tus yo seneyangi Deitang mami bakhuid Deitang mami utrai Uwe baklitam mami koji Sukris Mami bayay long blay Ajing ya long kawe Padu men simbakun Akaburong upan Amen To ngin niya duway. Ni duway nagabinda ka jingdap, ka jimbha jung oblay, ka jing ay jung oblay halo jungi. Bangindup ya zrim bado, bangindup ya de dur bado. Ha ka jimmane jungi, ha ka jingid ka jungi. Inang duway nagabinda baharu ki briyo ki ba jingay, na ka nega jing shakri pat ka jingid ka jung ukris, ka jimmane ka jung ukris. Bagindup laban man pai. Duai kerpangru nagabinda baru ki bapangi basita. Bakinio jingkoi jingya daga bor jingene ki yukrish Bakhuid. Koblay me uba lemba ka jinga e janga jingting kun mela mon yangi banlong ki kun janga jing shai. To ai ngi karpan bangin shat telep haga jingdum janga jimbakala Henry ba en pau hangi bangi sa barabor haga jing shai pernai janga jing shisha da utrai jangi Jesus Christ kun jame uba batsan sha renkat badme haga jingelong kawe jungamen sem Bakhuid uble junom la junom Amen Kajing pule na ka kitab kajing start. Ublay semlatau ia kajing yap, bat sngobha ha kajing yap jong kibaim. Naba ulatau ia ki e baro bakin dub im. Bat kijing tau jong kapertei ki kia kerat bha. Bat ha ki don kabi kaban peniap. Bat kabor jong kanyamra kamdon satia halor kapertei naba kahok kalong kabom juyap naba ublay ulatau yau briu na kabanta kajing bom ut bat ulatau yau hakadur jong kajing long bom jukut jong uhi henrei da kajing bisni uksut kajing yap kala urlong ha kapertei bat kita kebayadei lok bat u kimat ia kata
các tiền trong Trai. I sungo iau ble. Sam lai po number nhau spa kantai. Nhau spa kantai. Ngan raya royu trai jonga ula penim yanga upen koi pen klein yanga Alleluia ngai kang hami pancing yara ku trai ku play Sam ya ro you try piki ba I jong u to ai ngu ker teng jong u Alleluia Pitaru try te tang si por tu no mu ya le Slaymen mit Gagmen menstem Ngan raya ro you try jonga Ula penim yanga Upen koi pen kia yanga Alleluia Jing man pa ha jing sarong ngala berkat ngaong an dan balaya ngan skem junom aga jing I jo me ko try ngaskem kumulumba Jong me la lap kating ngan raya ro you try jonga ula penim yanga upen koi pen kia yanga Alleluia Kajing pule nakshti baar jong Paulus Bakhuid shak Kristan hakorin. Ko para kumba pilong ki bapahu haki eki baro ha kajingej ha kaktin ha kajing tip ha kajing shirham bat ha kajing I jong pi yangi. To pilong ki bapahu ha kane kakam bodon burom ru. Namar piti baha ya kajing sbon jong Trai jongi uji sukris bawat la ulalong ubarus pa penban na kabanta jongpi gulalong ubaduk knang bada ka jingduk jong u pindup kalalong pindup kala ruspa ngamut baya kiwe en pen aram badyapi en bankia nrei na kabanta ka jingya bidya byang
lang to kajing pahu jong pi menta kat pen biang ya kajing kerdu jong ki kumta ba kajing pahu jong ki kat dupla ban pen biang hakano re kano kapor ya kajing kerdu jong pi kumta kandon kajing ya bit ya biang lang kumbala tho uta ubala lumpun syam latam ban uta balalum khanyat syam laduna kaktin jong Trai Isongo Yao Play. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kik tin jong me ko Trai kilong men sim bat ka jing im. Medan ye kak tin jong ka jing im bom jukut. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. O Trai undon reng khat bat phim. Ringka bat piru. Kajing puli na ka gospel Bakhuid khat kum Marcos. Kaburam hame ko Trai. Habau Jesu la leit pai biang dakali shashiliang kaduriao Galilia. Upaid ba ula yalum saudong yawu but ula don harut kaduriao. Te wena kirambasin akok uba kerteng u Jairus ula wan but haba ula yo I yaw Jesu ula dem kurup haki ke jajongu uda karpa jur yawu. Uong kakunrit jonga kadon hatmir kajingia. Wanse benbu yakikti jome halo jonga. Bakan dub koi, batkan im. Badu Jesu ula leit rangkat badu. Badu pahit ba babun ula yabud badu yap pengian shajan jongu. Ladon kawe kakinde kabala shitom naka jing me snam la kadarsnem. Kalashtom shibun wat la kasha sumar ha bun baki nongai dawai bat kala pelut barro kadba kadon henry kakalem iyo bor eye bat kala nangjur penban. Kala yusngu iyaki jingyatu syapang ujisu. Kumda kala bud yau nadin hapadeng uta upaid ba. Bat kalakta ia ke jain kup jongu. Namar kalak ong lada ngan kata wat tang ia ki jain kup jongu ngan sakoi. Bat ka jimis nam kala sange shisindon bat kala sngo halaka met bakala koit nakata ka jimpang jongka. Ujisu ba usngo halade baka bor kalami nawu ulapai shisindon saudong uta upaid badula kili. Mano bakata yagi jain kup jonga. Tegi sinran jongu kila ong hau me yo I baki briu ki yap pengian yame. Pinban me ong mano bakata yanga. Henry ulan nang peit saudong banyo I mano balale yakane. Kataga kendai pat bakalas ngotu yaka kabala jia haka kalawan da ka jingting bat ka jingkinyu bat kala dem kurup hakama jangu bat kala yatu hau ya ka jingshisha barro te ula ong haka kokun ka jinge jampi kala pen koit iapi ki leisuk leisain bat ta koit no na ka jimpang jampi. Kadba udang keren la wan poi ki ba ra kubor na ying jongu ramba sinekok ki ong kakun jambi kalayap. Bale pin saliasyu ya wunongi kai. Uji supat patiaw ya kata kabaki ong henry ula ong hau ramba sinekok worship tiing shu ngei. Nangda shimsha yano
ban bud yawu laitang yawu Petrus, badu Jacob, bad yawu Yanis upara jongu Jacob. Habakila poi haying uta uramba sinakok, u Jesu la yoi ya ka jinkin win, bad baki briu ki ya yam, bad ya lenyar jam. Berenda ula rong ula ong haki, bale pi ya kinwin, bad pi ya yam. Kakina kamshim yab, henre kayutia. Ti kilar yarki bain yawu, kumda ula penmi ya ki barro shabar, bad ula kart ya ki kami kepa kata kakina. Bad ya kita ki bala late lang, badu. Badula late rung hapo ka kamera batia ka kina ula bat ya ka nakakti badula ong haka talita kau kabamud ko kina barit nga ong hapi ki joy bashisundon kata ka kina kabala kadar snem karita kala ki joy bad kala stang ban yai bad markum dahi kila dap da ka jinglingo te ula adong tenge yaki ba omde bandon ba tip pangkane badula ang haki bakin ai yaka banbam ka gospel jong utrai Kacingera yame Chris. ko himen ko para bayir hau trai Jesus Christ. Kakatino balay mindakasni kawanra jinkermen yangi. Upa Bakhuid Pope Francis haba ula penbana uni usnem ulong usnem jangga jingdawai nang da usnem banwan ulong usnem jangga jingkuid ula pinslur ya baro ki bangay da ka ba pinmi ya ga jingto Bakhuid space non confunded bad lemba kane ka kot lemba kane ka jingkandu pad ka jingikai udang ai jingkermen ya baro ki briu bangait hautrai pad kumjuru bamngait hautrai kane kalang ka jingkot ka jingwer jongu babaro mangi ni eat ya ukris ni shania hau namar ka jinkermen kanom pin babe yangi ka jinkermen kanom pin babe yangi ka jinkermen hau kris kanom pin babe yangi ka jinkermen ha ubale kanom pin babe yangi bagi jimpule mindakas ni kawanra hangi ya kata ka kubor lada ni shania ha ubale lada ni aiti ya lade ha ubale Bat ka jing shakri ya u ngin om du jinkermen ha ka jingim chongi pinban kan ai jinkermen shushu yangi. Na ka kitab jing start ni yosngo ublay shimla tao ya ka jingia. Ublay ukwa bar ki bryukin bakindup pahu kumbang yosngo naga city jongu Paulus Bakhuid shaki Corinth. Ublay ukwa bangru kibriu kinyom mad yaka bor jangu yaka jingim jangu bad ban penbiang nadong shadong yaka jingim jangi ula tao yaka perte badula penbiang ya baro ka bam kadi nagabinda jangi bangindup impahu haka jingim jangi kane kalong ka jingang nud jangu ble yangi iway pa iway ublay ula tao yaka jingim ublay shimla tao iya ka jingia ko hemen ko para ban sautu shai kadar shushu ya ka ne kapang ngide ban peit hau jisu ban ngide ban ngapru na kaktin ublay bandu penim yangi bandu pelait yangi na ka jingia ujisu ula shayap halor ka dim pana but ngindup yo ya ka jingim pura kane kalonga jingdumu janga jingwan jungu jisu hakane ka perte wa baro ki banget hawu kin haka jingim ka bapura but
kaneka jingto Bakhuid naka jingstat kadang pensyai syusyu yangi kabangi pahisha ujisu namar ngidang iyo yaka jingim kabapura badu jisu la pindu yaka bor janga jingia namar uble uppa shimkwa ba wat uwena padengi kun jangu kinyap kalem damad yaka neka jingim but shimkwa ya kinu kikun kin jot haka pop bantu pelai yangi nakata ka jingiap kabajot ujisu wanra yaka jingim nagataga daw kangning yusno naga shiti jongo Paulus Bakhuid shi Korint hoi ngide bandon jinget ngis shanyang ha uble henre palat ya kie baro ngide bandon ka mensiem ban shakriya uble kam shakriya uble kalong ka kam hok katba nang shakriya uble wat ladang is no duk ha ka jingem jongi wat ladang im don ka jimpa hu jong ka spa ka peu Trai dang ai mensiam yangi un sakindiu burom ya baro ki brio namar kadonu jongo ble kalong ban penim ya baro kadonu jongo ble kalong ban pen klai ya ka jingim jongi bandu pen klai ya ka jingim jongi ula pen biang na dong shadong ula penduno ya ka sni jonga jingiap na ka jingim jongi na ka perte but kitu ki bangait hawu kitu ki ba shanya hawu kinyo ya neka jingim ha ka jingim jongi ngius no na ka gospel menda kasngi artilli ki jingjia kawai kalonga jingjia kabalajia ha ka jingim jong kawai ka kande kabapang kadars nem kala don happadenge jimpang kala long ka kande kala em kumbaya namar kamshimla satya banyom mad ya kie jonkane ka perte kamshimla yom mad satya ya ka jingim ka bapura ha ka jingim jonga lese kamshimla banyom mad satya ya ka jingya de but ki parabruyu kamshimla banyom mad ya ka jingim but ki bruyu ha ka perte namar kala long ka kinde kala sakut haying namar ka jai jimpang ka ba kala sha nagabinda kadarsnem minta haba kala yusno shapang ka borjong oble haba kala ngeit sha ujisu bala one eye jingim kala perka ka pojanga ngan mi no shabar but ngan what no ya uta ubadon ka jingim ubadon ka jingjob ha lor ka jingia hado minta ha ka jingim jonga ngala long ka kente kumban iya namar ngamshim lalaban Trai ngamshim lalaban mi shabar ngamshim lalaban ya kundu ki brio namar ka ain jong ki ju ka kang ya ki brio ya ki kinde badon kum kane ka jimpang ban mi shabar ban ya de bad ki brio namar kala long ka sang ya ki ju badon ka kinde ba misnam bad kala pintingit ya ki veru te kane ka pelong ya ka ban sakun haying henre minda ujisu ulawan ujisu ubalong uba ai jingim ubala kindiu yangi naga jingiap lemba ka jingiap jongu udang yang hakama jonga but kala pelong yaka ban ngeit kala pelong yaka ban kermen kala pelong yaka ban yo iyaka jingim kaba palat yaka hakata kiying kaba kalasa but kala pelong yaka ban ngeit pachania ka jingkermen jongi kanom pen babe yangi ladangi don ke jingker men hau jisu ladangi shania telan yau jisu kata ke jingker men kanom pen babe yangi kata ke jingker men kan yalam yangi shaga jingim kan yalam yangi shaga jinglai lud kan yalam yangi shaga jingomen kanang yalam yangi shaga jingpahu pahai bad kumba kala yomad kumba kala ngeit kala urlong ha ka jingim changka namar kala kata ya ujisu daka jinget kala pan na ujisu daka jinget kala pet ya ujisu daka jinget kala duai ha ujisu daka jinget haka donu janga
but kata ka jing duwai, kata ka jing trang, kata ka jing le, kala pensei so penban, ha ka jingim janga, ha ka mensiam janga, ha ka met ka par janga, but kala kerlalang ka kende ka batimai nadu kata ka por. But ngiyusngo kumno Jesu la kirli manoba katayanga. Manoba katayanga daka jingit. Manoba katayanga daka jingit. Manoba katayanga daka jingkarmen. Manoba wadianga daka jingit. Bad kataka kende kala ong. De manga bala wadiame daka jingit. De manga bala wadiame daka jingkarmen. Namar ngalalong ka kende bala do jingkarmen. Kumba kadarsnem. Henry de hame ko Jesu ngala shembiang ya ka jingkarmen. Ko himmen ko para don buon ki buryu saudong jongi ki bela do jingkarmen namar buon ki daw. Don buon ki bapang ki la do jingkarmen hapadeng jongi. Don buon ki bapang ki tia haki inga sem jongi da ka ba do jingkarmen. Lese don hapadeng jombi ki bas ngap yanga bala do jingkarmen namar ka jai jimpang ka ba pe don. Henry ke jinkerle minda kasngi kawan hau Jesu kalong hatu pidon neyem ya ke jinkermen hau Jesu. Hatu ke jingduai jombi ka klelang bat kane ke jinkermen. Hatu ke jingduai jombi ka klelang bat ka jinget hau Jesu. Namar ka tin uble ka ong uble shimla tau ya ke jingia. Pinban uble ulat tau ya ka jingim. Lada uble ulat tau ya ka jingim nagabinta jongi badu pinbiang nadong shadong yangi bale em. Napadeng kine ki jinge baro, napadeng kine ki jinginjar baro, pide malom bala bakermen hau trai, space non confounded, ka jingkermen kanom pin babe yangi. Ka jingkermen jongi kanom pin babe yapi, wat ya ki batia pang ha ka jingtia pang, lada pidon ka jingate, lada pidon ka jingshanya hau Jesu, bad, lada pi aiti yalade, wat ya ka jimpang ka bamla ban koit, pilaban yo ka bor bawan toit na Jesu kumpa layomad kane ka kende ka bapang ka darsnem. Ka jingwad yaw Jesu da ka jingate, ka jingwad yaw Jesu da ka jingkermen kan pensle yangi da ka bor jongu. Di na ka daw ko himmen ko para Jesu ong ngide bandon ka ta ka mensiam ban shakri kuit yaw Jesu. Ngide bandon ka jingsubon mensiam hapo jongi. Ban aiti yala de hau Jesu ya kie baro. Kumbalale ujairus. Bala wan ban aiti yala de hau Jesu. Hapa ula dem krup hakamat Jesu ban karpan ya ka bor jongu halar kakun rik jongu baktia pang. Badu Jesu la ngei. Jesu la kongu. Jesu la yai rangat badu. Jesu la tarwa yala de. Ban ay jinkermen kata ki ingasem. Kataru kalong ki inga sembala do jingermen. Lese katak kinna ka pangjur nagabinda bon snem. Kumba lajia ha ka jingim jangata kinde kadar snem kala pelot ya ka pisa ka tingka. Kala late ward bon ki doctor. Kala le bon ki checkup. Henry kalamshim la yara. Hakaju kadur minda Jairus. Ulakwa bau Jesu ule eye nagabinda kataka kunruit jongu ba kandup yo bor. Badu Jesu ula leit rangat badu. Bad ka kubur kala poi hapadeng lindi ba kataka kinna kaba pangjur kabal ladon haktmir ka jingiam kala yo jingo kala yap. Henry kataka kubor kam klamshim la pensange ya u Jesu ne kala pelong ya u Jairus banong Jesu enai wanshu. Wan haba u Jairus ulayo kataka kubor ka kun roy jambi kalayap u Jairus ulaya rengkat badu Jesu. Ngimshim la yosngo wat shikintin runa u Jairus baong Jesu enai wanshu. Namar u Jairus ula kermen. Ka jingkermen jong u Jairus ha u Jesu Klamshim la pin babe ya ukindia tru wat haba ula yopidiang ya ka kubar basngausi. Ula yai rengkat badu Jesu. Namar ula snauto uyai rengkat bad ka jingkermen jang ka pertay.
ulas ngautu udang yai rengkat badu nongai jingim ulas ngautu yai rengkat bad unong tau kaperte bad ulas ngautu une ujisu shimla wan ban penyap ikibrio henre ula wan ban penim yakibrio daka jingim kata ka jingay kala perlong iya u Jairus banyal rengkat badu Jesu what happened ki jingso si ka bajur ko himmen ko para ni ki kristan ngide ben killi yalade happened ki jingay ba bonjai happened bonjai ki jingso si ha ka jingem changi hadu katno ngila banyal rengkat badu Jesu hadu katno ngila banyal rengkat bad ka jingay changi hadu katno ngilaban yal rengkat bat ka balang bakhuid jangi hadu katno ngilaban shanya tillan ya ka balang haga jingoy kalams ngautod kalams ngawid kalams ngausi namar ladang ilong ki buri bajid ban yal rengkat badu Jesu ngindup long ki bak ngindup Sngi haga jingim jangi nginam babeshu nginum do jingger menshu henre bon ki buri hakane ka juk ka ba menda kilong ki babe kilong ki bas ngausi kilong ki bas ngau jinjar kilong ki bang ngop haki jingdi babun jai kilong ki ba karni haki jingdi kabas niu babun jai kilong ki ba penbai dia ka sukka sain jong ki inga sem kilong ki bru ki ba le bein ki way namar kimshim latre banyad rengkat badu Jesu haka jingim jong ki hakamat ki jinge kila kala lang ki brio bala du jingermen hakamat ki jingso si kim shimlala ban yo isatya ya Jesu balong ka jingshai balong ka nongai jingim yaki deina ka daga daw ko himmen ko para ka parte kayai shaka jingjot bonsin deina ka daga daw ko himmen ko para bon ki ingasem kiyai shaka jingjot namar ya ka benta ka bangide banle nimjule Don bon ki beriu ki karpad ban duai. Don bon ki beriu ki persyam ban duai. Henre kelam da don kane ka jingkermen. Kelam da don kane ka jinged. Kelam da don kane ka jingid ya ukris. Don bon ki beriu kelam da treshitam ban penbaya ka jingim. Hapadeng ki jingjinjar ki kon karpad ya utrai. Namar kadban nang klain. Kadban nang kisno biang ha ka jingim jangi. Kila ino lindat ya ka jingidu balai nangda tang hapadeng ke jingjenjar ke kot karpat bat ki ong ublai jongi umju yarap yangi ublai jongi umju jubab yangi ublai jongi imadum don borshu kadaw kalong om de namarba ublai jongi om don bor henre namarba ngi pintolot yalade haka ban kermen ya ublai haka jingduai haka jingim Bakhuid ko himmen ko para bandup light loy na bon jai ki jinge ngide ban shania tillan yakane hakane ka bor jamu Jesu ban penim yangi ban pelait yangi na temir ka jingya but ban light loy na kane ngidon kamro ban penbet yala ka jingim la jong leze bon na pedeng jambi pi duai pi devan kirli lakatnos nemmenda pimju turshu shaki mani lakatnos nemmenda pimju turshu shaka sakramen jimpla pop lakatnos nemmenda pila duai ba haga jingim jombi lakatnos nemmenda pidang im haga jingkarni yaki comes to new nakita ki jinglong janga jingyap pidon kamban wan pai na mau Jesu don bor wat ha lor kata ka jinglong jong ka pop ladangi kroi ben ya trelang badu kumba u Jairus ula kroi ben ya trelang bat ka jinglong jong ka jingyap jong kata ka kon roi chomu ula ya rangat badu Jesu ula kwa kumno yalam ya u Jesu shaka metiap jong kata ka kon roi haba bon ki brio saudang kelar ki bain Yaka jingkloi men siam jongo Jesu bantur syakata kaying. Don buon ki beriu ki aptap tang ban shem kabu haka jingi ap jongi. Don buon ki beriu haka nega juk kaba menda ki shem kabu haka jingi ap haka jingjot jongi. Ubamen uksoi ulakwa
Shim kabu ha lor ki buryu da kaba peniap ya ki ha ka jingim mensiam hendra tangu jisu u nong tao jong ka jingim u blai u nong tao jong ka jingim ulakwa ban palait yangi naketa ke jingshim kabu jong ki buryu da kaba pinwan yak yangi baro ha ka dur jong u blai namar ba u blai ula tao yangi ha ka dur ka dar jong shim kwa what iveina padengi kondro ban jot tiao klam da snauto klam da pediang yakane ka bor ha ka jingim chongi deina ka ta ka dau ko himmen ko para ngalas tang ha ka ne ka jingito kana ba space non confronted ka jingkarmen chongi kanom pinbabe minta lada don ki ingasem lada don ki rishimet ki sausi ki do jingkarmen ki ngob ha bon jat ki jingseniu kadeina marba kimshim la karmen ha ubalong nongai jingim ubala pindo yaka jingiap ubala job halar ka jingiap minta ngideben keli alade what about Jesus tarwa yaka jingim naga benda jangi bale ngijid yaki kam jang ka jingiap bale ngis ngotan nad ban im ha ki kam jang ki jingiap ha ka jingim jangi bale ngim persyang ya Jesus asyasin bale ngim persyang biang uji su sasasin ha ka jingim changi ko himman ko para lada pedon ka jingkwa lada pedon ka mensiam ban persyang ya uji su kumu jairus piru pensawan pai biang sya ka jingim kum kata ka kinna ko himman ko para uji su iyang ha ka jingim champi uji su iyang hakamat ka jingim champi uji su iyang hakamat ki inga sem champi ban kli api hato pedon ne em jingkarmen hanga hato pidon nem jingid hanga hato pikloi nem ban persyang yanga sasasin haga jingim champi lada pikont ya ujisu unsawan shapi ujisu kloi ban sha ya kibri ban ktayawu habangi don ga jingkarmen tongil long ki kon bashania hawu tongil long ki kon ba id yawu tongil long ki kon ke ba kenter ya ba ro jait ki jingsun na ka jingim changi bandup ya mad ya ka jingit ka ba pura na ujisu ha ka jingim chungi jisu ba id ngilong ki kon jame lemba ka baptisma balap siap hapo chungi kane ka jingkarmen ban shania tili tilan yame ngiwan raha kama jame ya ki ba pangi ba shitam wadlada ki kim don jingit ni duai da ka jingit na ka binda chungi ni duai na ka binda ki ba yid ba toin chungi bakindu wan pai shakane ka jingit shakane ka jingkarmen shakane ka jingit shakane ka jingshania hame kanamba kindup imbiang enyaro ya utrai Jesus Christ ko himmen ko para tongin pla ya ka jingit ha ka jingri blai ba man la ka por ngi pla ya ka jingit ha ka jingri blai kin mau ngidang khot piang e jisu ha ka jingim chungi ngidang pindi mai ka jingade chungi ba du jisu bat ngidang shania ha ka ne ka jingkarmen kabalaban penim yangi kabalaban pen khoi yangi I span repue Nge du blei upadon bor Nong tau ka bring bat ga kendo Nge du kun marwe jong u Trai jong i uji su Christ La Hasibalai
kamonupa unwan ban bishar yangi gange jaumen simbakun abalang katolik bakun hajing mapopajing mipan pada jingim kapon cukun Amen. Ablay ko pa, melong nongahay jingim. Melang non tao jang kie baro. Ngiwan rahame ekijing tao baro. Kapratay baro. Kijingang no jangi baro. Snap isne yangi iway pa iway. Kajupap jumpi kalongi kerpat yame ko trai. Ngi karpat yame ko trai. Nakabentaw ko pa Bakhuid jungi. Ubishop jungi kileng do bat kikatikis. Pada ka papen imbar bor halade ya kajing im umensim. Kindup kan mau ya kajing khot jungki. Pan penne bat pan pensa ya kajing im umensim. Haki briu. Palapen kamti ha kajing sumar suker jungki. Ni kerpat yame ko trai. Ngi karpat yame ko trai. Nakabenta kan ne karampai kristan jungi. Pada kajing iway pat. Kan yarap yangi pan penne ya kajing im umensim hangi paro. Ni kerpat yame ko trai. Ngi karpat yame ko trai. Nakabenta iway nangi. Bangin long barabor kibas ngungu yaw trai. Namar ba ulapen mi ipat ha kajing yap siya kajing im. Om tang shisin hendray man la kapor. Ni kerpat yame ko trai. Ngi karpat yame ko trai. Nakabenta ki henmen para chungi. Kibalayotya ha kapop. Ba ukuris unkersiu biang yaki. Yo kajing yap jungki kalong junom. Ni kerpat yame ko trai. Ngi karpat yame ko trai. Nakabenta ki briu baro. Bakin bensyet yala kajing ngej ha ukuris. Ubatang mau ubala ban pelaj yaki na kajing yap. Bat ban ai kajing imbom cukut. Ni kerpat yame ko trai. Ngi karpat yame ko trai. Ablay ko pa. Penslay yang iway pa iway. Daka bor jangka. Jimmi pa jame. Baro ki jing tumu. Baro ki liang jangka jingim jangi. Kalong ka ba seizo. Pangindup laban ki im. Daka bor jangka jingin. Nipan yakane daw Kris utray jangim. Amen. Laispa rekusau. Bapa ma ijongi ai ngin long trong me jang chin ai bari jongi ai kin long trong me na jin ai bas trong me shim yu ku bangi terwa kaliang menta dan kangu kademane shu jisu ben kala abapa ba ijongi ai ngin long trong me Jang chin ai bari jongi ai kin long trong me Toya duai ko himen ko para. Baga jinkinia janga ba jumpi. Kalong ka ba pediang hun ha ublay upa badan bor ba rong. To trai prieng jing knyar ki ti jong pi ta ka pata ka jing ro ka buro ma ka jeng jong hu ka jing man toy ngi ba ta ka balang Bakhuid jong u ba ro ka wei Koblay may uba pintre kam da ka jing spoon ya ka bor jung ki jimaya jamme to ai ngi karpat
baga jing shakri jongi yame kalong kabayai ba yade bat kini ki jingai ba kentang da ukris utrai jongim. Amen. Utrai undan rengkad bat pim Rengkad bat piru. to kentiu yalaki donod Ikintiwe ki shau trai. tongin aingu ya utrai ublay jongim. Kai song hok bat katei. Dashisha kalong ka basyong hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame khokin rad khoppa Bakhuid khoble badon bor bat bam jikut lemba utrai jongi u Jesus Christ uba naba namar ka jingi sne ya jinglong ba pop u Christ ula penrit yalade ba en kha ya u naka teizodi daga jingsha shitam hal or ka dimpana ula palai tiangi naga jingya bam jikut pada ka mi pad na ki bayam ula ai hangi ya ka jingim bam jikut pada markata rengkat bat ki angel bat ki arkengel ki kets em bat ki hima bat baru ki pait belin bat ki bo jong bening ni ruai ya ka jingruai ya ro ya me bat ni pen bana klem sange. Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep by. Playing, but birds take it down. Die, Kaburam, Jome. Ryo Sana Shadrom. Ryo Sana Kremku. Ryo Sana. Yaro yuta bawan aga kurteng utrai neng bar pertek idam dai kaburam jome rayo sana shadrom rayo sana klemkut rayo sana Men ko para kane kalang ka por bakan tang tam jang ka yukrish Bakhuid ha ka ba yong niomad ya ka bor ba penim jang oblay halo jangi lemba umensiam Bakhuid ulalong ba penim yangi ba pinwan dur yangi tongin IT yalade da ka jinget ki jing tumo jangi bara ki jingang nu jangi bara ki jing thalat jangi bara ki jimpang jangi bara kramba drangkat bat ka bor ba ai jeng ublay halor kane ka duan ka tupat kumba ublay penim ya uni upu bat ka wine shaka met bat ka snam ba im jeng Chris ka jinglong ublay ba im ngirungin yo ka jinglong ba im to ginai ti akiba pang ki ba shitam na padeng jengi ba ujisu unle ka kampala halo jengi baro hagane ka lipmat Bakhuid ka bakar pang Dashisha melongo Bakhuid ko Trai katame jongka jingkhuid baro namar katangi karpadia me to pen kuid pen kantang yakine ki jingtarwa jangi da ka pa eu mensiam jame kum ga umje halo janki bakin kalalong yangi kamet barkasnam jango Trai jangi o Jesus Christ Hakapor baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jingsha shita ula shim ya upu bada ka ba aingu yame ula kdia yavu badula ai hala ke senran u on toshim bato bam na kane pi barro namar kane kalong ka met janga ya ka ba naiti na ka bentha jumpi
Hagaju ke rekomenda la le bam ula shim ya ka kuri badda ka baingu biang yame ula aya ka hala ke sinran u ong to shimbat to dina ka ne pi barro namar ka ne kalong ka kuri janga snam janga janga jutang bate mai bad bam chik ya ka ben pen mi na ka benda jampi but na ka benda ki babun na ka benda ka jingmap ya ki pop to le ya ka ne ban ken mau ya ngam Kosnam bakardor jango Chris. Topen koid yangi. Topen koid yaki mensiam hadim pen koid. Pen koid pen kia yaki bapang gibashitam. Yada yangi nau bamen. Kajimaya jong kajinget. Kata sin bangi bam june upo. Bat ngidina kani kakuri. Ipen bla kajing yap jong meko trai. Da da du. Namar kata nge ke bapin menda ya ka jingya bat ka jimmi pa jungu nge tarwa hame ko Taïew pu jang ka jingim bat ya ka kuri jang ka jim penim nge da ai ngu ai dem namar mela new yangi ke babit banyang hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas nge verit nge kar phadia me bangi ke bayo benda hakamet bat ka snam o kris ngilong ke bala penyat le kawai da umen sim Bakhuid Takan mau ko Trai ya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka portay. Pato penjanay ya ka haga jingin rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi. U wilbat marwain bishop jangi bad baro kilingto bad kirinium. Takan mau lemro ya ki himen ki para shinrang bad kinde. Kibala yotiya da ka bakrmen ya ga jimmi pa. Badia baro kibala kalad no haga jingis ne jamme tapdiang ya ki shaga jingshay ka kama jamme. To isne yangi barangi karpadia me barangat bat kamaria teisoti Bakhuid kami jongo bale u jaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid but baru ki Bakhuid ki bela pensavaya me pateng la pateng ngilong ki babit benyo bendalem aga jingim bam jekut but bangini ra but pendon burame me da u konja me u Jesus Christ Davu lembadu badhavu. Kallang hamayu blayupa badon bor. Haka jingelang kaway jungamen seyem Bakhuid. Barro kaburam bad ka jingero. Junom la junom. Amen. Kohimen kopara. Penginduwai kumbau Jesu lahi kayangi. Bangindup yo jingim na upa. Bangin do pinduno ya baraki kam jingya naga jingim jongi naka ingasem jongi naka imlang salang pangilong ki kun ki ba kersiutia ya ki wei ki ba yotia ha ka pop ha ka jing snium khopa jongim Uba beneng kalong ka Bakhuid kersteng jome. Kanwan ka ima jome kalong ka mon jome. Ha kendo kumba beneng. To ay yung imita ka jimbang jongi ka bahala ka si. Batoma bengi kering kang jongi. Kumbangi rima yagabele sniu yangi. Badwa delam yangi shaga jimpen shoy. Rei tapalait yangi nakarasiniu. Tapalait yangi karpat ko Trai na jing siniu barra. Haga jing spoon jamme. To ay jing suk jing sign hagi sngi jangi. Knamba daga jingerap ka jingis ne jamme. Ngilait bara bo na ka pop. Panginyo jingeda na jing jinjar barra. Kadbangi dangap kamelendi aga jingkarmen Bakhuid. But ka jingwan pa jung nong penim jangi o Jesus Christ. Namar ka jume kalong ka ima ka jume ka bor ka buram junom la junom. Ko Trai Jesus Christ may ubala ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. What pay the pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme but ha ka jing spoon jamme to ai haka ya ka jingsuk but ka jinget likawai kat kum ga mon jamme. Mami uba im bada basensha junom la junom.
Amen. Ka jing sako trai kandon barabo rengkat bat pim. Rengka bat piru. Lap ta ka jing Yesus Christ tongin yaingu markelia. Kun lang bro, may baki no keep up kaperte, dos years and a yangi. Kun lang bro, may baki no keep up kaperte, dos years and a yangi. Hakami ukun lambro janga blai. Hakami bakit no ya ka pop janga perte. So kito ke bala kot saka jingka wai jang ukun lambrot. Kan rat ngam ba som pa ko drum ko ka ying janga. Rai suang kan da ka tin ke musim janga sakya hi. Ablego pa, ablego kun, ablego men siem Bakhuid, ko nangai jingim yangi, mem shim latau ya ka jingiap, pinban melatau ya ka jingim. Ngivanaiti hame ko Jisu ya ka jingim jangi, rangkat badani upobat ka wine, rangkat bad ka communion Bakhuid ka bangilat trang, bad ngila pediang hakach communion men siem, bad haka met bad snam jame. Jisu melai yangi communion Bakhuid, banai jingim yangi, men pindo ya ka bor janga jingia, lemba ka nega mas Bakhuid Jisu, pindo no ya bahar ki dakishin janga jingia, naga jingim jangi, naga met ka part jangi, na bora jai ki kinyang janga jimpang naga met ka part jangi,
na baro jait ki jings niu na ka men siam chongi kabalong ki dakishin jonga jingia Jesu kersiu tia ingi wei pai wei idak yotia na maharba ni pang ni chitong ni la jingai no lame kersiu ingi ko Jesu ai boring ko Jesu le kambala halo jongi wei pai wei hallelujah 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 la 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus Jesus penslay yang inaga bor janga jingim penslay aga mekka pa janga daga bor janga jingim penslay aga inga sam janga daga bor janga jingim mangindup la ban stang im biang bat me ko Jesus namar melong ke jingkar men jangi Jesus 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 I boring in Jesus I boring in Jesus I boring in Jesus hallelujah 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 to nginia duai to ai ba kanega jinkinia kabakinja blay kabangila tharwa but na kabangila bam kanai jingi miangi kotrai ngi karpart knamba habala te song yangi but me ha ke jingi bam jukut ngilaban se ki so ki banne shi junam da ukris utrai jangim Utrai undon renkad but pim ngu ya ka klejam bi karpad ya jingkar ku na utrai to utrai un karku kardo ya pi badun suma suker ya pi Amen. to ka kamat jongu kan ting shine happy bad un penny happy ya ga jingis ne jongum Amen. to un paid id ya pi badunai happy ya ga jingsuk jongum Amen. pat ka jingkar ku jongo blai badon bor baro uppa barukun Bado men siem Bakhuid kan hiar happy but kan sa but pi junom Amen. ya leisuk ban pen bana ka kubor jonga jingim haki himmen ki para jumpi Isa mo yaw blay. Shispa san pusa. Shispa san pusa. Yalam yanga shaladonu bat kang jing kang adin banala yingan om yomi sakmane kaladin shagadonu jong ming apai Sujam nu jaisha men om jukya yuka blaken gentai lukun belajar kaburam hokpa padukun pam sim Bakhuid malak babnikong jumta barabo junam la junam amen. En you try Jesus Christ, Amen.